Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha kane ka channel Ki Sawa Ïom. Te paralok, ha kane ka por nga kwah ban kren ïa ka jingjia kaba jia sha ka thaiñ ka jong ngi, kata shaphang ka jingjia rngai jong u Raja Raghuvanshi bad ka Sonam Raghuvanshi, ha kaba mynta la lap ïa ka met ïap jong u Raja Raghuvanshi. Hynrei haduh mynta na ka liang ka Sonam Raghuvanshi ym pat lap dien, tip ka don shano, la ka dang im lane ka la ïap ym pat tip, namar ka dang don hapdeng ka jingjia rngai. Hynrei ha kane ka por nga ngeit kiba bun hi na phi, phi la tip ïa kane ka jingjia, phi la ïai bud dien lyngba ki khubor bapher bapher shaphang kane ka jingjia. Hynrei kaba nga kwah ban pynpaw hangne, ban kren hangne, ka long shaphang ka jingkren kaba lah ban ong ka jingkren lap lah jong u hynmen jong u Raja u Bipin bad u hynmen jong ka Sonam u Kobin, kiba la shu kynnoh direct beit ba ïa kane ka jingjia la leh da kita ki local lane kita ki trai shnong ki trai jaka, da kaba kynnoh direct. Na ka liang ka jong nga, nga pynpaw ka jingsngewsih bad ka jingbym sngewïahap ban shu kynnoh ïa ki trai shnong lane ïa ki local khlem pat da lap ïa ka jingshisha. Hooid, na ka liang ka jong ngi kum ki trai shnong, kum ki trai jaka, kum ki trai thaiñ, ngim kwah ba kan don kita ki riewsniew ki riewsmeh, ban don kita ki riew shim kabu, lane kiban kloi ban shim ïa ka jingim briew hapoh ka thaiñ ka jong ngi. Hynrei ngi kwah ba kum kine kiei kiei kim dei ban don, ngi kwah ïa ka jingsuk, ngi kwah ba ka thaiñ ka jong ngi kan long kaba suk, kaba pawnam ha ka jingitynnad ka mariang, ha ka jingbha jong ki briew, ha ka jingsbun jong ki briew, bad ha ka jinglong kaba sbun jong ki briew. Ngim kwah ba ngin pawnam ha kita ki kam runar bapher bapher. Hynrei halor kane ka jingjia pat, nga sngew kum ban ong ba ban shu kynnoh direct khlem pat da tip ïa ka jingshisha ba ïa kane ka kam la leh da kita ki local, ka long kaei kaei kaba na ka liang ka jong ngi kum ki paidbah jong ka thaiñ ngim lah satia ban pdiang. Ha kine ki sngi jong ka jingjia jong u Raja bad ka Sonam, ngi na ka liang jong ki paidbah, ki briew sorkar, ki pulit, ki SDRF bad kiba bun ki paidbah ruh ki la shim bynta lang ha kane ka bynta ban ïa wad, ban wad ïa kata ka jingjia rngai jong kine ki arngut. Hynrei hadien pat ba la lap ïa kata ka met jong une u Raja, ban shu kynnoh beit im im peit peit direct ba ki dei kiba la leh da ki local khlem pat da lap ïa ka jingshisha, khlem pat da tip bniah ïa ka jingshisha, ka long kaei kaei kaba na ka liang ka jong nga nga sngew ba ngi te ngim lah satia ban pdiang. Bad nga da pynrem jur kum ïa kine kiei kiei kiba ki jingkren kiba ym dei ruh ban kren, namar ba ngi ïohi ba na ka liang jong ka sorkar, na ka liang jong ki paidbah, ki la trei ryngkat ryngkat ban wad, ban lap miet sngi lap miet ïa, ba la da khaïi ka jinglut ka jingsep ha kane ka jingwad ïa kine ki arngut, ka la long kaba bun bad kaba la palat liam. Hynrei na ka liang ka sorkar ka la ïai la shitom miet bad sngi bad wat hapdeng kata ka jingslap, hapdeng ka jingdum ka suiñ bneng, hapdeng ka jinglap bah u lap phung, hynrei ki ïai wad khlieh la ka sngi. Hynrei haba ngi ïohi pat ïa kum kine ki jingkren ha ka jaka ban sngewnguh ïa ka jingtrei shitom, ïa ka jingleh shitom jong ka sorkar, ïa ka jingleh shitom jong ki paidbah kiba don bynta ha ka jingwad ïa kine kiba jah. Bad hadien ba la lap noh ïa ka met jong une u Raja Raghuvanshi uba la khlad noh, ban shu kynnoh ba dei kita ki local, dei kita ki trai shnong, dei kita ki trai jylla, dei kita ki trai jaka. Nga ngeit ba na ka liang ka jong ngi hi ngim lah satia ban pdiang. Na kata ka daw ha kane ka video nga kwah ban kren tang ïa kata ka bynta. Namar ha kaba ïadei bad kane ka jingjia phi la ïa tip hi baroh, phi la ïa peit ïa ki khubor man ka sngi, ki la mih ki khubor lai tylli saw tylli ha ka shi sngi halor kane ka jingjia. Nga ngeit baroh phi la ïa tip hi. Na kata ka daw nga shu kwah ban kren ha kane ka video namar ngam sngew lah shah kum uwei na ka uba dei na ka thaiñ Sohra ban shu shah kynnoh ban ong ba leh da ki local khlem pat da lap ïa ka jingshisha. Ka long kaei kaei kaba na ka liang ka jong ngi hi ngim lah satia ban pdiang. Te paralok, hooid, na ka liang ka jong nga ngam nud ban ong ba mano ba la leh ïa kane ka kam runar halor kine ki arngut, halor ka jingjia rngai jong ka Sonam, halor ka jingkhlad noh jong u Raja. Ngam nud ban ong namar ba ngin ap ïa ka jingshisha ba kan paw. Bad ngi kyrmen ba ka jingshisha kan paw bad kita kiba leh ïa kine ki kam runar kin ïoh ïa ka jingpynshitom bad ka jingpynsaja kaba dei katkum ka aiñ. Bad ngi shaniah ha ki bor ka aiñ ba kin wad ïa ka jingshisha, ba ki haduh ba kin da lap ba mano ba leh ïa kane ka kam, khnang ba ka jingshisha kan paw. Bad ngi kyrmen ruh ba U Blei un ïarap ban pynpaw ïa ka jingshisha, khnang ba kane ka kam kan ym sah ha ka umdum, hynrei kin sa tip ïa ka jingshisha mano ba leh, bad kita kiba leh ïa kane ka kam runar kin ïoh ka jingpynshisha saja lane ka jingpynshitom katkum ba shong ka aiñ. Te paralok, na kane ka jong nga tang kane hi nga kwah ban kren sha phi, ban kren ban pynpaw ïa la ka jong ka jingsngew, namar ba ngam sngew ïahap ba na ka liang ka jong ngi, ba kine ki bahaïing jong kine ki arngut, u hynmen jong u Raja bad u hynmen jong ka Sonam, kin shu kynnoh ba khlem pat da tip ïa ka jingshisha, kin shu kynnoh ba ïa kane ka kam la leh da kita ki trai shnong lane kita ki local. Na ka liang ka jong ngi ka long kaei kaei kaba ngim lah satia ban pdiang. Te haduh ba ngin ïashem biang ha kawei pat ka video, ai khublei ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.